Ni pat su yusin ni ka por ka bamenta nga aingo iblay. Ya ka ba ngayo opat banyak kren bat pi leng ba ka ni ka tien ka ba im ka ba non bor ka jong try. Tadeng ta nga aingo iblay bo kren bo yai kren utray jongi. Nam ukren namar bo i ukren namar ba ukwa yangi bagini osngo ya ka tien ka jongu namar haka klipmat ka bangi osngo ya ka tien ka jong try ka jim ka jongi ka kala. Ka jingem ka jongi ka kala amdei tanghang ni and ka kala wat sata shabam jikat. Tadeng tanga aingo iblay ba ukren ba ngangit via shashkor bat kumjuru video snow in ka tien bat ka ni ka tien ka long jinger khu if ka ni ka sngi. Hang ni ka por nga don hang ni ka hall hang ni po Soso Tham Auditorium namara ka ni ka sngi in pelong ka ni ka jeseng miracle weekend. Ya ka ba ngin long menta ka sngi arap handai bat la shai ka sngi ru haga lai potrek. Tadeng ta wan sini ka jeseng sa sipang ngin sa sedang no ya ka jeseng duai kandai ba je. Kum ta ter borok si sngi ndan ni ka jeseng arba je kum ju ka por san steng bar kum ju ru la shai ka sngi ka por si po ba je si ba je steng bar kum ju ru ka pon riu ba je jan miet ka non ka jeseng kum ta ngi wer ngi khot sngo ba ya pi shagani ka jeseng wan da ka ba khmi lanti wan da ka jinget pi pang si tom pi sngo dan kam yo jisu wan ka ni ka jaka ya ka ba utra unia shambat pi banganget pin ya shambaru jisu baga jim jofi ka long shaka jingim jong ka jingker khu ngi pelong ini ka jeseng namar ba ka dan ka jing tmu ngi pelong ini ka jeseng namar ba ka dan ru ka jing khot ka jong blai yangi man pelong ini ka jeseng balingi pelong ini jeseng ngan puli ni ka tin ka jong blai ka daw ka long bangi yo snow ya ka sur ka baong ku try tu pen im yanga ngi snow ini ka sur ka baong ku try tu pen im yanga kani ka kintien ru ya ka ba u Petros ulakaang balay ukaang kababal kia tu yangi ba ula sedang ban ngam balay sedang ban ngam namar habuloi I kita kala air ka bajur ula snow shifting ula sedang ban ngam ula perta uda ong ku try tu pen im yanga ngasngu tenat ban perkat ya kene ka way ba ujisu udan hapdeng kata ka eryong kumju u Petros ban haba ong eryong kala air ka jur ka jimpen khiru mo kata ka ka khi ka sawa ka jing sawa ka bajur ka don ha kata ka duriaw ka noise ka don kata ka sound ka jur ka jing sawa ka air ka jing pen khi jing ta ki pa kita ki henry haba u Petros u kaang wong ku try to pen im yanga lada u jisu udai u bakelut lada u jisu uday walang distracted na kita ki sound jong kata ka bat na kata ka sound jong kata ka air nga ngait unum yo sngaw u Jisu haba u Petros u kaang u klam yo sngaw shu ita ka air u klam yo sngaw shu ya kata ka jing sawa jong ta ki u yo sngaw ya ka ni ka sur ka baong ku try to pen im yanga kani ka sur ka babon ki brio ki kaang ki bahajan jongi ki badan hasenda jongi ki paramarjan ki jongi ki kang da kani ka kintien man ong ko try to pen im yangi rebun sin namar ba ka don ka noise pollution nani kata ka jing sawa jong kani ka perthai babun sin ngim yo snow ya kani ka jing perta jong ki brio ki ba perta ko try to pen im yanga ngim yo snow ba ki paramarjan jong ki kang ngim yo snow what ki kun ki ti jungi ki ang ngim yo snow what kita ki ba e ki ba thon jungi ki ang la ga dai ha jing tray ha ki office ki jungi ki school ha ki jaga pule ki jungi ha ki yo ki hat ngim yo snow namar baga sawatan ka bakin jado lada ka bakin jado ga sawa nginum yo snow ya ga ta sur baka ang kita ki breo ki badan ha janjong fi henry lada ngidoni ke skor ka jung Jisu lada ngidoni ka donut ko mu Jisu ladang idon ya kata ka jinglong kumu Jisu ngin yo snow ya gane gasur kabagi paramarjan kita ki breu ki mensing ki bakodor ki ang namar ki don haga jing shapting ki don haga air ka bajur bat bagi tip ro bakin sangam bada yang taki perta ya gane gasur kadai ka unheard cry lene kata ka jingyam ka bam shimla yo snow daki babon renga nget ya gane ka way habang idon ya ka skor jing Jisu ya snow badeng da ka Potternet ru upleu angi kata ka jingyo snow angi kata ka skor ya ka bangin yo snow ya ka jingkang ya ka jinglanyar jong ki babon
ki badan hapdeng ki duriau jong ke jingim. Ki badan hapdeng jong kita ki jingpen ki jong kita ki eryong bagin jaman sim. Ki kaang ya gani kasur. Ko try to pen im yanga. Badai heng ta ka potternet ka pelong yang ke jeseng. Namar ngios ngau ya kasur ka bakaang. Ngios ngau ta kasur sisa ka bayam ka balenyar. Namar kita ki bakaang ki don hapdeng ka jingyap ka jingim. Ki don setang ban ngam jelop no, setang ban yap no, setang shikhlep mat, setang shibit arbit. Ladang imios ngau ki ngam jelop. Hakata kabakin jaman sim ke jongki. Hage jing jar, hage jing hage jing ele juga jing im. Kin ngam jelop hage pop ke jongki. Ladang ngim yo snow kin yap da ka bayap shisha. Tadi dau trau ai ngi ke skor ban yo snow. Ya ka ba ngin kineri gikti. Mar ujisu ka babal ke thu ngi hang ni. Kumne ru ujisu aba ul kineri gikti. Ula kami u bol ha u ame ubaret ke jingai. Bale mes snow ardotien. Ujisu ke babel ke orang ni. Bau jisu bau lakner kti ulakem ya u bau lang ha u. Au me ubarit ke jingat. Ngim ong ye pi barit ke jingat. Ngi tep pi dan ke jingat. Takadaw pi kaang ko try to pen em yang i. Mga snow kani ke jisang kani nakabenta jong pi. Nganget bau try un kaneri ke kti. Nganget bau jisu un ai ke kti ke jong u. Bantan ye pi ban say ye pi. Nagata ka jingam jalop ke jong fi. Un kneri ke kti. But un say ye pinang ta. Hang ni ang kwa abadong fi. Habi wan jeng nege jeseng. Lada pi siap ting kano. Pi snow ko mapinyap no. Andre utray un kner ba un penem ye fi. Lada pi lakaang ye kata ka. Ya kata ka ktiin. But ang try to penem ye nga. Utray uday buyo snow. Utray uday ubadan nege danot. But ubi isnay ye pi. So ding tawan jeng nege jeseng. Wan daga bakmit lenti. Hoy umdan shu jisu hakata ka bakin jado re jisu udan naga bakin jaman sim o men sim ako udan naga ni jeseng one ni tip bo try un sai bi api nagata ka jingam jalop ka jongfi pin em but pin yok hia pin yok ya ka bor ka batmai baru try un kedup ya fi un sai binang ta ba bila ban ya yat baru try nado ka ni gasngi pin ya yat baru jisu compare la lagi eryong gidang don. Compare la daga om gadang ki. Mlele. Henry pi kedup. Yo jisu. Bau jisu kedup ifi. Bapinya yat. Ringkat. Tat hadu. Kata ke jingwan ke jong ukain. Kwa abanong ifi. Habagi ema ke pertai. Kadon bagi jimpen ki. Kidon ki eryong. Kidon ki erlang thari. Kajing per galong ka nigaway. La piyat marway pingam. Henry piyat baru jisu. Pinyat alor ken. Kita ki jong ke jingem. Tering dan kamu nong fini kasi ka bamenta. Kapotternet ki snow ya kata ka jingkyang. Kapenlong ni ka jeseng. Kanang bapi pidyo yo jisu. Kanang bapi bin yo shem baru try. Kanang bapi bin yo ya ka jingim ka batmai. Ka jingim ka balasle. Ka jingim ka badap da ka jingkemen. Ka badap da ka jingsuk. Ka badap da men sim ba kot. Ka badap da ka bor. Bapi laban shagri ublay. How men sim bat aga jingshisha. Kau banduai nam ta jong fi ni ka por menta. Ngai habi asngo ni ka khubor. Pinwan ni ka seng am tang mapi ni pin wer lang ya ki porlok porjor ka jong fi. Khat iki na lenti na sungkin. Khat iki na kilenti ka sungkin. Khat iki na ki snong ki ta. Khat iki na ki ying ki sem ki jong fi. Khat bikin wan ban ye shem yo jisu. Nai wan dang marway wan ya lam lang bat no. Wan ya lam lang bapin mat lang. Ya ka jingker khu na utrai. Na kwa banduai ka ni ka por ngam ta jong fi. Ngai utrai pendap ifi da kabor. Ngai pi jingai kan no fi jan. One shagani ke jeseng. Ngin adwai. Try ni ka por nga aingo ime ko pa. Ngai sngo ka sor ka bakaang. Jogi babon ki mesim. Try pen em yang ha. Try nga tip melapan yo snow ya kan ka sor. Melapan snow ya taki jingkyang jogi babon. Padahal ta melapan long yang ka jeseng ablay. Melai ko try ya kan ka sngi bangin penlong yang ka jeseng mentabala shy. Kanang bagi men sim ken one shame ko try. Ya ka momiyo ban say ki ko kan rat try. Naga ka pungkti ahor ko try. Naga ta ka jingyap, naga ta ka jingam jelop ablay. Men say ki babon ko kan rat. Men pen em ki babon. Ba me kin yo ban ya yat bat me. Bat ba kin yo ban mani me ko try. Dua yang kerku try, kerana piba pimdei teman long no snow, dari wan sih jeseng, kang pirom dei menlong tengi nong snow, wan jadi jeseng, utrai udan menlek ki bakrau ki batmai ke jim ke jong fi. Dua yang kerku ifi ni kesengi wat orang bangalai yo, ni bangalak snow dap utrai udang dan sisu,
ban le aga chim ke jong fi baga duai ngaker kui fi ni gasngi aga gerteng badan bor u Jesus Christ nom nem amen but amen ngin sai shameng la shibit bat la shai gasngi hangani ge jeseng miracle weekend hangi po Soso Tham Auditorium Shillong trai ger kui fi kuble shibun amen Ngesngu bah, mentip syafi, baka Potternet kan pelong yang nege jeseng ke bakerpang, ya ke mengila ai kerteng miracle weekend. Haka arbu kendai, baka live hook tarik, jong neu benai match arajar arfusan. Ngidan ke jesok padu belai, namar mengila ngejo. With God because we have believed in Him. Kejaka kan dayang ti, Soso Tham Auditorium Shillong, ya ke mengila jukat mensuak State Central Library. Milong ublay bumjukala menchua hadu menta pantip syapang ki jingle jongni kilong ki bathala Tading tangi kot subah vi ni ke jeseng but aga sisa jan kan sedang ha kapor kendai beje min step ke jeseng duai sengap ha kendai beje min step jeseng duai nang ta kan sadon sa Hakapor arbaje bukumjur hakapor sanshiteng janmiet. But aga sgiu try kan sedang hakapor si po beje min step nang ta shibijisteng bukumjuru hakapor nreu beje janmiet. Likely jeseng haga sgiu try. But ngayon hang ni kajingya shaslem kajang ublay. And I also read about the patience of God that is But here. kum juro ngayon hang ni kajing shaslem jong ni gawai gabriel nakabanta ban yo ya ublay. Tading tangi kot sngubhay people pinuan jeng ni jeseng wan ban mat ni kajing kerku kajong try wan lamru yaki perlok ki projor ke jong pi mangadanget scam bau jisu un ben kia u jisu un pelat u jisu un Nongthymmai iki babon bahagi men sim ta kiski ban ngai un pen dapro iki babon da u men sim bakoi bat da shisha ngini i ka buram ke jong trai ke kiski wan yaldi wan lam lang iki weiru ngai u jisu un le ki kamba age te kiski ban